Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayi ha utrai Jesus Christ. Ngira persyak bans ngawutu hakini kesni syapang ka jinglong basisha jong ka balang jinglong basisha jong ka Bible. Barladang pidang kenmau iya ki episode ba menshua balade bangalaki kai epi ba kabalang Katolik kalong ka try ulong kalong ka try jong ka Bible ba kadon shisha ka bon ban bataya ka Bible badeng maka bala pelong ia ka arpo hinyut leki kot ban pelong ia ka jutang batimai ban ngala peniro yapi ya usnem ayu ba kabalang kalamenjur bad bala pentikena ba kine arpo hinyut leki kot kilam ban pendon ka nagabenda baro kibangi kabamod nilas ngabutu kumpa saus pas nem eye kabalang kayim kalam kajutang batimai like no yakishti balato Henry Kambadon ka dur jong ka jutang batimai Bangala omro yepi hakita ki saus pas nem jong ka jingim jong ka balang kala seiso shibul kala roy ha ka jingay Nilayo bon ki mater ha ka balang namar kila yomad yaw Jesu dan ke sur basava naki apostol naki patemen jong ka balang bad kilas ngabutu ba u Jesu ulang ublay ba im shisha ba udang im rengkat ba kikoloy ba yap nagabenda u Jesu kilayo jinge nangno kilayo jingslur nangno kilayo yakane ka jingaye ban im saki nagabenda u Chris omde naka Bible Henry da ka jingyala jongki apostol baki nombor iki sinranjo kabamut ko himen ko para haka jingim jongi ngingi don kamban wa jilliyo ti jilliyo ya ka person jongu Chris lada ka Bible ka yarap yangi ban lap ya wo person jongu Chris kabashibol lada ka balang ka yarap yangi ban yakendo ya wo person jongu Chris kalang ka baba shibol lese don ki beri ki ba ya mad ya wo Jesu haka yu karish bakui don ki beri ki ya mad ya wo Jesu lemba ka jingyang saki jom ki bala ya mad ya wo Jesu Chris dadangi yus ngau ya ki kana kran jogi beri ki ba ya mad ya wo Jesu ka wan hani habon gi rukam Tinakataga daw ko himen ko para ngala ikai yapi ba ka Bible kalong kaspa jong ka balang Catholic kalato ya ka Bible nagabenta banyarap ya ki bangit ban im ya ka jingim kabakila stam ha ka jingim jogi kabaki apostol kilayala Lesa don buon ki beriyo ki kali siapa ka Bible don buon ki beriyo ki kali siapa ka jinglong try jong ka balang Catholic don ki beriyo ki kali hato ka balang Catholic kalong ka balang ka basisya ngako banong yapi kade ka balang Catholic kalong ka balang ka basisya katkom ka jingay jonga katkom ka jinglab jonga ngangiskem bade ka balang Catholic laseng da u Jesu Christ u Jesu ulatumo yakane ka balang but ondon jinya pai halor kane ka jinglong try jinglong basisya jong ka balang Catholic kine baro kilawan kam hadin bandite ko himen ko para ka Bible ka kran pensisya yakane
Siapa ke Bible? Lese don bon ki kun Catholic ki keli yanga. Shimet kunjuru ki pa SMS ki keli. Father betailem. Kalau kumno iya ka jingim jongi haga balang habang yusno na bon gitalang. Ba kadon ayu kai ka nongrim jong kane ka jing mane jongi. Kai ka nongrim jong ka jingim jongi haga balang Catholic. Pengisay ong ngibud namar kabalang Catholic ka pensyong nongarim halor ka dustur ka jingim jongki apostol kabalahiar pateng tradition bagi jingi kai jongki patemen jong kabalang kibalayosno kibalayoi iya ki apostol nangda ka Bible but ya kabang imlam ha ka Bible ngimlam ha ka tradition haba kipatemen kibatay kumno kabalang baning kong baar kakisnem baning kong baar bad kila im kumno kila im dagis pas nem baning kong baar balay basaw ki im ngilam bagadon bon ki jinglay niyam kabakarpang kabapalong iya kabalang ban im shirhem teko himen ko para habang iong nideban kongu iya kabalang kadon kanongarim yakane ngibaro ngilong kiba Dubai yaka jimpala jinge jongi apostol kabangi kon Nicene Creed house name life pa arposan haga synod haga council kila pensisha yakane ka jing Dubai jimpala jinge jongi apostol lada pipe But larapi duai ngilap ayu hato ngilap hakane ka Nicene Creed bangangit ha ka Bible ngilap Henry hakane ka Nicene Creed ngilap ngangit ha ka balang Catholic ngamshim lap ya ka kendin balato ngangit ha ka Bible habang ngangit ha ka balang Catholic ngangit ru ha ka juga pon ya ka Bible balato maka ya ka Bible kabala terwa dah kabalang Catholic ngangai kaka jingai jimpla jong ki apostol ngai ngioi ngangai ha ki ange ngangai thau men siam bakui ngangai ha ki rikui Henry ngim shim lala ba kane ki kunti ngangai ha ka Bible ngangai thau Jesus Christ ngangai thau men siam bakui ngangai ha ublay upa nganget ya ka jingwan baar jong Jesus Christ kine baro kidon haka jing duwai jimpla jinge jogi apostol Nicene Creed ko kimen ko para kabamot ngi haban pet ya kabalang ya kibahalor ya upa bakui lese don bon ki beriu ki batay ya ka Bible kat bakimon lada pipe ya ka shiti baar jongo Petrus kaba arpo we shitti baar jongo Petrus linnong ive arpo we kato kumne ningkong pideben snawutu yakane don jinget tulupa haka jingto ba uberiu usubatay mon ju pinmi jinget tulupa daka mon jongo beriu haba ki beriu kila keren haka kerteng ubele de umensiam bakui ubala persad yaki kai ke jing mojong kaneka ketin kaneka dekat kabangi bule minta kabamot don jingnya tulupa haka jingto ba uberiu usyu bataimon ko himen ko para ngamla ban shim yakaneka Bible ban ngamla ban bataimon katkom ga jings ngawutu jonga ngamlaban nong ngas ngawutu kumne ngamlaban nong ngadeben ngawutu ya ka Bible kumbalas ngawutu ya ki apostol kumbala to ya ki namdo bakui kumbala batay ya ki apostol ngadeben ngawutu bats ngawutu kumbalas ngawutu ya ki apostol ngadeban longo badap da kaboro men siyam bakui lem kumdang ngadeban wat winia kumno ki apostol ki batay ya kane kabenta jonga dekon nakataga daw ko himmen ko para
Ublay ulam persad, umensiam bakut ulam persad, yawo, upap, yarban, basau. Baru la ong yawo, Thomas Aquinas bakut, ban pelang no ya baro ke jembatai, jongi patemen jonga balang, but pelang no ya kikot. South likikot. Volume 1, Volume 2, Volume 3, Volume 4. Thomas Bakoi, Aquinas Bakoi, Ula Shim, Bad Ula Pelanglang, Yabaro ki Jimpatai Shapanga Jingto Bakoi, Daki Patman, Augustine Bakoi, John Chrysostom Bakoi, Origin, Bad Kiveki, Patman Jonka Balang, Bad Ula Pelong, Yakaweka. Kot kabakerteng katina aurina. But hakane ka kot nilaban yoyi kumno u John Chrysostom balabatai shapanga Bible kajingto bakui. Ladang ngam skautu ngade ben leipai, but ngade ben wat pinia kae kajingmut jokane. Nagadaga daw ngalang om kade ka balang Catholic kalam ka try jonga Bible ban batai yakane. Ngimla ban shim kano ka benda jaga dekat banong kana kane kalong kumne ngan sa bakala ladanga batai kumne ngade ban shania yaka jimpar sad jong men siam bakui kade ka jimmut habao Petrus ulang ong kumne omdon jingyat tulupa haka jingdo ba ubru ushubatai mon omchu pinmi jingyat tulupa daka mon jung ubru kabamut ngide ban shania ya uble ya umensiam bakui But ne yaki beri bala toda ka jimpar sa jong men siam bakui ban batai yaka Bible. Nama kade ka balang kabala. Kaye ka external force. Kaye ka bor habar ka batai hangi ba ngilaban pindon kam yaka Bible. Mano ba ong yangi ngilaban pindon kam yaka Bible. Bade ka balang Catholic. Bade ka balang Catholic kalong yakine arpo hinyut leki kot haka jutam batte mai kilong ki bade but kilong ruban pindon kam namar kilong ki balayo jimpar sad jong men siam bakui omde mano omde ki rishimet kilong Henry ka balang Catholic kalong kabamut ka balang Catholic kadon ka bor bata ban batai ya ka Bible. But nagataga daw bon ki beriu don bon ki kun balang ki kili father batailam balengi don kum kane ka jinglenium ngamlap shu ha ka Bible pimlap bon ki jinglenium pimjulap bon ki rutinium ka bangi pelong haka jinglenium jongi bale kaktino bale ka kranshai ka dar ko himmen ko para lada pipe haka gospel jongo ya anis ka ba arpo san ya anis pakul la tokum ne te dandon bon ba kive pat kiye ba Jesu la peni lada de ban to lut yaki baro kawai pa kawai ngatarai ba ka pertehi kamla ngiam ya kita ki kot bade ban to kane ka kantin ka shai ka da ba bon ke baro ka ba Jesu la peni kalamto yano Jesu la peni ka jingli kalokane yano Jesu la peni ngala bataya bi kide ki apostol kilayoi kide ki apostol kilayos no kide ki apostol kilayoman Jesu la peni ya ka Eucharist bakui haka jinkawai paska Jesu la peni haki Yaka jinkar dor jong Eucharist bakui yaka ba Jesu la peni kilapen menda kilapen treka namar kane kalong ke jinkan do jong Jesu jingi kai jong Jesu lada Jesu peni bon ke baro but kito baro ke ba Jesu la peni badula hikai klam to hanne kumno ngilaban peni namar kane kalong ka Jinga mahajong ki apostol, udah uyanis bakoi de apostol jong Jesu Christ bala tokum ni. But kunjuru ban pensisha shushu ya pi ko himmen ko para. Lada bishim ya ki kam jong ki apostol. Pila samutu ki da kene
kerteng jong kon ki kam jong ki apostol kabamul ya ki kam yalap jong ki apostol haba kila yalap kum kala jayu haki paiba ya ka jingle tur jong ki apostol kirleng bar ke jingim jong ki apostol baro ki jingim jong ki apostol bakadaw hanne haki kam jong ki apostol lada pi pule nadu linnong ive hadu a linnong ka bahar popra pinlap ayu pinlap ya ka jingyala jongu Petrus Shipor nanda pinsala ya ka jingyala Shapanga jingyala jongu Paulus pakui nanda piyusngo hakawe ka benda ba Shapanga jingyap jongu Jacob kabamur hakane ki kam jongi apostol ka karan Shapanga nomur tangarmu apostol Paul ulawan join hadin kabamur Shapang ki kadar mod ki apostol kelampat batai bah ki kam jongi apostol ladapi pule bah Shapang ki taki shipomud kilale ayu imat kimpat le aye ladapi pule binia Daka jingso tupin ongumno. Imat kita shipongod ki apostol kim shimlale eye. Imat kim shimlale tiyalap shanoru. Kalan batay shapanga jingyap chungo Petrus ulong upa bakoy baningo. Henrengim lapshu haka Bible shapanga jingyap chungo. Mano bato iya kanega kam jogi apostol pade uluk. Te bale uluk kalan to shapanga jingyap chungo apostol Petrus. Shapang upa bakoy baningko. Shapanga jingyap jongo Paulus bakoy. Shapanga jingyap jongi ve pat ki apostol. Ngim lapshu hakikam jongi apostol. Ko himmen ko para. Kaneka ka penishay ka dariyangi ba baro kiye balajia haka jingim jongi apostol barka jingyalap jongi apostol kalanto haka Bible. Ngala ong lupa ka Bible kala to ha kabala nagabenda ki kunjong kabala nagabenda ki bangejong kabala knamba kindu piyo mensiam but kindu roy ha ka jingim mensiam ha ka bapule ya ka ne ka kti but kilange thi haba ki pule but kila ya rengkat badu Jesu peminda ngako banong yapi omdon kam kum kita ki jingkeli Father, hangnong in lap, Shapang kane, Shapang kilingdo, Shapang ki jimplapo. Kane baro katon shai kadar ha ka Bible. Kane jimplapo pat ka Eucharist bakoy, kalong ka ba konsane ha ka jingim chong ka balang Catholic. Shapang kata omdon kamban tosyo. Shapang habadon Eucharist bakoy, habadon jimplapo, omdon kam shuban top binya Shapang ki jingim chong kilingdo. Namar kila imhi ya kata ka jingim bar kila kongo hi ya kaba beta daki apostol tina kata ka daw ko himmen ko para lada pikli hangnong ilap ya kane ngimlap namar kabay ha ka Bible kalam tolud baro kiye kabalajia ha kispas nembening gong ba balai basaw jong ka jingim jong ki kristan Ban kunjuru ko himmen ko para habangi ong ka Bible kade ka spajong ka balang Catholic ka Bible ka balang Catholic kadon ka borban batay kay ka batokan ne shumdu shimnuksa Shapang ka jingkot jong u Jesu barga jingji yaw Petrus hagabaw Jesu lang ong ha ka gospel jong o Matthew ka bagkat Henry kat prav Jisuang te kunda nga ong happy pelong umausiang u Petrus badhal lor ni umausiang ngante ya kabalang jonga taminta manobal yusno ki apostol kila yusno ki apostol kis no tu kumno habaw Jisu la ong ya kane ka kendin hakaba jongi kilas no tu shay kada baw Jisu umut bantung yawu Petrus ukledo jongi badu Jesu ulamut bante ya kabalang badu Jesu ulamut baki apostol kilong ki nong board jonge jingi kai jong Jesu baki deban hikai scam ya kane badhang ne
kadon ka jingkadaw siya pangkabala. Minta ladang asim yakane ka Bible yakane ka dekod jong ka Bible bat ngastang ban batay ombe kumda ujesu shimla mod kumne ki apostol kim shimla mod kumne ladang ngastang banom nga pide ban kili nga piyo bor naye ban batay kumne hato pila yosno ya ki apostol balayala ya ki apostol ke balayosno kila to kane ha ka Bible telada ki to bat kalong kanong rin nakabentahan jongi ban ngay ujisu ulang mud kumne niya ban kilibiyang iya kabala kaya kaba ujisu ulang mud haba ulang hikay kumne bat kabalang kan batay hani ujisu ulang mud kumne bau Petrus ulang upabakoy ulang ukledu jong kabalang bad ulang umausia kabamod kane kalonga jing scam but ka jimpente mai yaka jinge bad ka jingem jongi apostol hakabala but ngide ban pidiang ha ka jinge yaka ba ujisu lahi kai but kum juru ko himmen ko para ni lesson don katto kadnangod na plain jopi yosno shapa kawe ka jaga Oklahoma ha USA kala ji ayu let's say don't bon ki WhatsApp messages kabanga yoyiru but hando ladon ki bri bakalain ba mane ya uksui kadon ro kawai ki mane ba he jong soitan kenong mane jong uksui hando kilalekum no kila pen bana shisin ba answer don ka jimmane ya uksui dah ka ba pendon kam ya upu bala penkantang ya ka Eucharist ya ka Holy Eucharist ya ka Holy Host ya upu bala kentang na ka balang Catholic kila penpana but kila advertise ya ki beriman man siya kata ka jinmane ya uksuid but kila hakati jongi ngidon ya upu bala kentang uwe ukinasamla ulang file kawe ka case ha ka court badula ongkom ne pe ngayos no baki ne kinong mane uksoy kimut ban mane yawu bamman dah ka ba penton kam yawu pu bala kandang ya ki Eucharist bakuri ya ka communion lada ya kita ke baki pen bana kalong ka bade upu bala kandang ya ka communion kade kaspa jom ka bala Catholic nama tan hakabalang Catholic ngilaban yo upu bala penkandang iya ka communion bakoy bad ulang lada kidon hakati jongi ya upu bala kandang penkandang iya ka communion bakoy kideban penpaino kindon hok bantu iya ka communion lada kidon hakati jongi kila tunani namar ngimpat ay yaki But ngim judino iya ka communion bakuit yano tekila tunani but kalong ka persya ya ka ain but lada kimdan baki ya upu bala kandang teki shutto ki kibryo nagabenta kane pide ban kanno yaki unong besha ubalas ngap ya kane ka argument ya kane ka jingat tainia na uni kon samla ula bishar nagabenta nakatkum ka jingpan jong ni kun samlang bad unong bishar ula iya kita ginong pinyad jong kane kanong mane uksoi lada pishim ya upu kandang nakabalang Catholic pideban pinpaino namar kane kamde kaspa jong kita ginong pinyad ya kane kanong mane uksoi kila pinpaino ya upu balang kandang namar kimdon hok hakiju ka dur ko himmen ko para ka Bible ru kade ka kaspa jong ka balang Catholic kumbang lagi kai hagi session balade but minda don ki kon Catholic kli nga father kalabyang ne yam ban shania marwe ya ka Bible nama kiyos no bonsin ya ka jingi kai sola scriptura minda ngako ban but hakama jombi ya pi ki bakli ya kane ka jingkli hanga manu bala ong yapi ba ka Bible marwe kalabyang hato ka balang Catholic kahikay na yapi tam ka Bible kalabyang
manobala om kine ki arpo hinyo tili ki kot kilong ki bayara ya ka jingim mensiam jongi kabalang Katolik. Da kabashim ya kane ka Bible bala toda kabalang Katolik but bishim ya kane ka Bible lada piong sola scriptura pila bakala. Nama ya ka rukam papiong sola scriptura pidang kren Persia yang ka jingi kai tenrai jong kabalang Katolik. Bishim ya ka Bible bala pensishada kabalang Katolik nanda pishi om ba pek kane ka Bible marwe kalabiang hato kabalang Katolik kalahi kai kumne hato kabalang Katolik kalahi kai tangga Bible marwe kalabiang kalau ngideban bud yang ka jingi kai kaba hiar pateng daki apostol daki jingi kai jongi patemen jong kabalang kaneru kadang pensei so ya ka jingi jongi ka magisterium ya ka jingi kai tenrai jong kabalang Katolik kadon ka hok ban kadau yani tingingim labanon ko himen ko para kalabiang ka Bible marway Bible ka yarap yani ban penhe ya ka jingim mensiam habang ule ya ka Bible kadeben yalam ya nga shaka jingmaya jong ka jingim ha ka balang lada ka jingpule bat ka jingpuson ya ka tinu bale kam shimla yalam ya nga shaka Bible shaka balang shaka Rutinium, shaka jinglenium, shaka Eucharist bakui, shaka jimplapo, shaki jimaya kabadang jaha ka balang ngam shimla yoshisha ya ka mensiam jong ka Bible. Ka mensiam jong ka Bible kadon ha ka balang. Ujisu ula hikai lemba o Paulus bakui kabalang kalong ka met bamayan jomu Chris kabalang Katolik kalong ka met bamayan jomu Chris ha ka Bible kakadaw siya pang kabalang lada pipek yaka shiti baningong jom shagi Timothy kabasaw ngilap ayu la kabalay katsan ngilap kumne sha ka shiti baningkong sha ke Timothy balay katsan kato kumne lada ngam ngakum slam pintip no kumno kade balong ka kor jongi rida kot hapo ke yinka sem uble kata ka mud hapo ka balang jong uble bayim ka balang urigit ba ka kut yada ya ka jingshisha kata ka mud hapo ka balang jong uble bayim ka balang urigit ba ka kut yada ya ka jingshisha kabamut kabalang kalong ka jingshisha bat kalong ka kut bayadaya ka jingshisha kabalang ka don ka hok nagadaga daw habang mi yaki jingi kai bakala yaki jingi kai mar kompong ha kabalang hagis pastem baningong baar balay basaw basan kabalang ken kalabatay pe kane kalong ka jingi kai bakala kane kalong ka jingi kai bakala na ka jingi kai jong ka Bible na ka jingi kai jong ya apostol na ka jingi kai jong Jesus Christ manobala on ka balang kala on te ka balang ka pindon kam ya ka Bible ka balang ka pindon kam ya ka jingi kai jong ya apostol ban kendai ya kino ki jingi kai kompong heresy ko himen ko bara nakataka daw kabalang kaim kabalang kalasken nagiposya ki por habadon ke chingele ha kabalang ublay wala persad lemba ki rikoy
ban kala scam ha ka jinge tinakata ka daw ko kimmen ko para ni don kamban burom ya ka Bible ha ka jingim jongi ni don kamban ya ka Bible kendre ni don kamru ban kongu ya ka balang Catholic ngatarai pisnotu badhabang ngabatay kumne pideban kinmau ngam shimla yalap niam don diberi kiong ayalap niam ngako ban kran ya ka jing shisha namarbun gibri ki kirli na ki posha ki por ban ngala yo jim parsan ngade ban kran ngam shim ko ban penrem henre ngako ban yalam yepi shaka jing shisha namar ngadon bon gi paralog na ki vei pat ki kenhun don ro ki ba phone yenga don gi ba on father pila kran ya ka bade pila penshaish bha yengi kublai shipol te ngam ko ban pen mong yano kajing tumo jonga omde ban pin mong yano kajing tumo jonga omde ban kran tat burom yano henre ngakwa ban yalam yepi baro shaka jing shisha shaka jing hi kabamur kanum de bandon kano ka jingya shun hapadengi kristan ngamshim kwa ya kata ka jingya shun bonsi habaki katolik ki pet ishun pet bishni ya ki ve lese tarais niu kawa ki ve pat ki kenhun ki tarais niu ki kran be kum kata ka jinglong kam ya hapshu bani namar habang don bon ki nongshon saudang jongi wat nam pelut ya ka por jongi ban yashun hapadeng jongi ngide bandon ka jing snobuk ni hambanang ban burom iveya pa ngide ban kersan lem iveya pa da ka jing duwai jongi ladang ngim yatali da ka jing duwai ki bangmen saudang jongi kin penpra ini kin penjot kloy ini ko himmen ko para ngakot ngaveri pi ive banyak kersan lem ive ni kom ki kristan ngide ban scam ngide ban yalap da ka jingslur ya wo kris bad ngide ban snobutu kaya ka nongrin jo ka balang kaya ka nongrin jo ka Bible kaya ka jingi kai jo Jesu kaya ka jingi kai jo ki apostol te da kata ka jingsol tu to lomba kloy banya id markelian Jesu lagi kaya ni banya id markelian omde banya isyun markelian Jesu umshim lagi kaya ni ban krantat buram markelian Jesu duwai babara mangi nialong kawe ha ka mensiam kawe ha ka jingduwai kawe ha ka jinge kane ka de balong ka nongarim jong ka jinge jongi habangi kran shapanga balang shapanga Bible ublain karko ya pi baro ublain karko ya gi baro ko kun be gi baro tolong ba koloy ban teya ka balang tolong ba koloy ban kershan ya ka balang tolong ba koloy ban id ya ka balang tolong ba koloy ban id ya Jesu kinti buram ya Jesu da ka jingem jampi ai ka jingem jampi kalam ka jingrwa yaro ya ublai o ka trinity bakoi knamba nginduk long shisha ki sakina ka benda ka parte ni don kam ya ki saki ha ka ne ka juk ka ba menta tolong ba kloy ban sakina ka benda bu Kris ko Jesu karko kardo yangi ko blai shibon ko Jesu na ka benda ka ne ka jim parsad menang persad shushu ya baro ki bas ngap lemba kane ka jingkran karko kardo yaki penkai penkia yaki penyateli yaki pelang kawai yaki ha kawai kamensiam ha kawai ka jingmod ban mane yami ublai badon bor baron karko yami uppa barukun baru mensiam bakoi amin